Na Rympei U channel Bri U Hynñiewtrep. Uba Bindo lanong uba dei ru uwei na kinong yalang sain hima sima balakam rangba balabateng ru kumu chief executive member CM jong district council uloong ba tang baka voice of the people party VPP bayok synshar marwei district council hendrei kidan ru kiwe ki sain perthai na dok menshwa bala julong teng kumni ban synshar marwei badmenta la bon snem la wan sakani ka party VPP ban synshar marwei ke jingyo synshar marwei ke seng VPP ka dei namar bakala tam ya kamat balabu kum bakat san kat baka VPP kalayo haduk khanyo seat yakani uba Bindo uloong balada kini ki MDC iba job na kaseng VPP kinampet lano ru syaki weipat ki seng nang ni bat nang tai kan nang khan chu na lor kata bakala dan lupa haduk khanyo ngut bat kila shngai bat ban synshar marwei district council ka jingdan bon lupa kaseng VPP yaki MDC kalong ba ka synshar khadar bon sien kanne kaya bej bat kalaj naki kenrom kenrang ulong ru ba hatu kita ki khan nyongut ki MDC na kaseng VPP kinyai ne bej haduk bakut ni kandan ka jing pra shani shatai hendrai kumba kalong menta ka executive committee jong kani kaseng thmai kala isngan bha badan kam banya chakmat habak lipat balai ki paidbah ki ai ka jing Kyrshan bha ya ka VPP uba Bindo ulong ba ka jing Kyrshan ki paidbah ka dei bej namar ba ka VPP kadang dei kaseng thmai bat kala pen so jingmut yok paidbah ban man bat ban ailat ya kani kaseng hapo district council kumba ki paidbah kila ai ka jingshania kani kaseng ka dei ban pen pau kam hapo district council bat ban pen shisha ban le yaki aka ki babha kumba ki paidbah kila kwa balada ki pen ya ki kam shisha ban pen yat kata ka jingshania jang ki paidbah kandang scam shushu kumta uba Bindo kumuwei ubalarang ba hakakam sain hima sima ul ajingmut ya kani kaseng basinshar hapo district council bakan trei hok trei shitom pin i yoso bat ban pin i kat kum ka kam hakaba ya dei bat ki eki nongrim jang ka district council ka bakayeng halo ka 6 schedule ni ka benrap ban riu